Kublai fi sai sin pat barok ki pelok berjor ki baju eat ben pet bar ben sngap ki video jonga. Kapliang subhai fi barok. Lari fisko tana di jingkren nang di channel. Subhaban like but subscribe. Kenang bangan nang yo ben sim shishu. Badishna kambun ki video. Ning kong kwa banong ba kani ki perthai ki pengi im kalong ka ba bat benang snio kana mi ki sni Henry dongin long ki baklan. Hani si ki ba menta in kren shipang ka wei ki jingpang ka bakerteng ka monkeypox. Yila juice no ash pang smallpox but chickenpox. Henry mentar ski in a kren yaka monkeypox kabla stang sapriang keleng perthai kat kum jing ong ki start dawadishin. Teng teng ban ngai than yaki start dawadishin rom nok. Teng teng ki jing ong chang ki kawan rak ban ki jing ting jing sir hangi ki pai pa. Usen tes ru udang dayu priyo im dai ban ngai than yaki wala kata tong ni pet spang kanika monkeypox. Kandiat shwa bangin pet yak kanika monkeypox. Tong ni pet shwa haduk kat nungut ki balangat kanika monkeypox. Haduk kat nungut ki balangat kanika jingpang. Kat kum ka jing thu kilat lum jing tip bat kilat pathai kubor. Kila ong baga Spain baga Portugal. Kila don haduk kum basau hungut ai ki bangat kanika jingpang monkeypox. Ke USA la don haduk kum ba prangut ai but kum ba nyungut ai hakari Britain but iway hakari Australia. Ki start ka kot ki khia hakari Britain kila mahamul pa bagini ki jingpang monkeypox kin kham dei pa but kin kham ngat pa haki brio ki balong ki ke la sing la balong ki brio ki badai la sing ki shendrang andre ki long kan thai bat ki la kan thai maru la sing ki kin thai andre ki balong shendrang la shendrang hadu menta hari US la don way neka way ki ke bala shitam jur naga neka monkeypox ha jing shisha ki bon bha ki ta ki ja jingpang bakut ha ka tin box ka sheep box horse box ka foal box ka cow box ka coat box bat ka swine box ngin nombe pe ki ki barok ya ki ja jingpang bun sin la pen long yaki ta ki jingta jong ki ki virus knyang barit ki bagi khot ki avi box virus la ne kita ki orthopox virus bat kum ta ta kat kum ka WHO ka World Health Organization ka monkeypox ka ki jingpang ka poor state haki jaka tropical rainforest laning kelaka sing la banong ki jaka ba kambun ki deng ki baduna ka jingkhyang bagi tai jaka ki ba yo bonus slap ka perthai kham tam kum haki thain padeng ba than sep ngi jongkari Afrika ba nangta ki sapor bat keleng ke ai ki ba penlong ya ki jingpang monkeypox ka panengkong lalap house nem shijar kandai spa san pra haki shri ki bala buk nang na ka benta ka jingwat pnia ki santes nata ka daw la ai ka tengka ka monkeypox yani ka monkeypox la penlong de kita kinja virus kinja knyang ki ba na ka kanthop jong ki orthopox virus ki bla bandan ki brio bat ki mran amdan ber tip ki dan ha ai ki wan bi nai andai bon ki ba ong ba kini kla bandan haki shri ki santes ki oro kini ki knyang ki don ro ha ki risang ki ai ki dak shin jong ka ni ki jingpang monkeypox bun sin ki ma dengan monkeypox ki don neng kong ka kisho ke jing at balam saw haka sni do kum ba pedung ding ki ba pendai boy bat kiwe ki bala banang snio nakata ke jing stang kum no ka monkeypox ta saprang ka kom saprang ka monkeypox ka long hi kum ka covid khat khandai ka saprang da ke bingi kindu ne tengkhu ba ki brio ne ki bra ki bala don ba ka jingpang monkeypox leng ba ka jing he jong ki sembo ombia lani ki tiar kitar ki ba kita ki knyang kila don apa kari jingpang hakaba haki bangat ka sedang ban roy bat pau perthai hapo hanrio ne khat license la ki doktor ki tharai ba phinga yekane ke monkeypox kin pha if hi ban le yeka PCR test ke test ba ki ban kamro hakaba test ya uknyang jingpang covid khat khandai shushu gani ke monkeypox kala ban pen sapriang ru lang ba ka jing thia lok kat ko jing ong ki start doctor hato don jing da ne nagani monkeypox hadu menta ampadon seti ki dawai jingida handrei kat kum ka World Health Organization ka ong ba ka dawai tika ya da smallpox kala aru banyada yan ki jingpang monkeypox shushu ka World Health Organization ka ong bakala airu ka jing manjur bagi dawai bala shna namanta smallpox bala man penan kampan airu haki bangat ya ni ka monkeypox shaban get put ni kwa ban bu ni jingli hato ke sarkar lani ki sarkar ba pher jong kiri hani ki perthai ki mut ban rabiang ye ka lockdown sai sit pat sa ai ki comment bat ki jing bo jing prach bi ni pet lang
tang pum nem tasngi. Kublishpun.